Kuhan men berparabi ija ha dengan jan miat ke pementa ha swabing siok pediang ya ujisu ha kadur jong kayu kharis bukhuai tungin khot ngin wer ya unwan hapring jungi unwan hapo kita unwat kimen sim ke jungi unwan ban pet ban jengok na ka benta jungi iwe biwe lingba ka sur jing ruai ko trai jisu ko blei jonga Giêsu cô play cho nga man cha nga amen xin cho nga cô trai Giêsu cô play cho nga man cha nga amen xin cho nga Giêsu balok cho nga wan cha nga am xin cho nga Putrai Giêsu balok cho nga wan cha nga am xin cho nga Putrai Giêsu cô xin cho nga wan cha nga am xin cho nga Putrai Giêsu cô xin cho nga wan cha nga amen xin cho nga sasisian ke hemen ke para tungin IT lagi jong kita onot kimen sim kani ketika kenta ka koridor tam na ka benta jungi kajing doai ya kajing mani sakramen kadi kajing keduk markhamat ka jungi ringkat ya Jisu ubari unong panim ubajud ai bor na ka benta jungi uni rapat Kristen na ka benta jungi iwe kumtangin khot ngin wer bat ngin kerpadi utra Jisu ban wan hiar ringkat bat ngi mentah bat ngin pli kita onot ki mensim ke jongi mentah da ka sur jing ruai na ka kot inti beneng kan bar sispa prapulai kan bar sispa prapulai Sebagian Giêsu ni ai kerpatiku Giêsu jingin adunonu kusa ramen kutrai kusa
Inyiram sungo malagapor yak sakramen kuitam balong lay kabram galong hau pa badukon manamusim makon kembala long kemenkum kunjunta berabot jom amen Inyiram sungo malagapor yak sakramen kuitam balong lay kabram galong hau pa badukon manamusim makon kembala long kemenkum kunjunta berabot jom amen Inyiram sungo malagapor yak sakramen kuitam balong lay kabram galong hau pa badukon manamusim makon kembala long kemenkum kunjunta berabot jom amen ko kan rabas bontam ku Jesu ubai batyang tam medai kadur kadar jong kupa obang nyemla banyoi ngitip ya kajeng long jong kupa lang ba jong me medai kelenti so kupa ngitip lut ya kajeng long jong kupa bahap neng namar bangi iya me kajeng wan jong me sakne perthai kenrat ngisut ho ba ublay kupa ulong kumno ulong basbuan ulong ba isin ay ulong ubayay map may wan ban ay kajeng map na kabanta kinong pop may khalam siya kajeng ilang lok ya gitu kebalasak ma may long ublay bawan ban ay jingkot ya kebapang kebastom ha kajeng emat kajeng eman siam melong ublay basut ho ya kajing seliang jong kibreo melong ublay basut ho ya kajing tangan jong kibreo meloy i yopai ba bat kamen siam jong me kadap da kajing ngosan ay bat malabasa yaki melasut ho ya kajing long jong man wat yaki hab baret me ongi kini kentian sya baki knaret kenwan sanga namar ka himab neng ka longkum ka chongke memju kan tai yangi kan rat memju eno marwe yangi henrai memare barbos yangi ban kedup yangi memju kan tai ya kinong pom ya sakyos ya ba kum ubriau la sa kan tai ya kem lang salang henrai umdai mame memju kan tai yu Petrus hado ba Petrus uang penot nangakan rat namar ba ngalong unong pom memju kenta yo wala pedang kajing lan kajung u hado lai sien ya me kan rat mem simla kenta yo me kloi ban ai ba penskam ya kajing ngai ya kitu ki batalot ha kajing ngai me la pen pau knang yila de hakmat jong Thomas ba khoi tang ba penskam ya kajing ngai hai namarta kan rat ha kan ne kajan miat ni wan sme da kan ne kan siam jong kajing sliang da kan ne kan siam jong kajing tangan ya me kum ki khon samla ngi don sipun kajing tangan ngi don kajing long rang li ha kajing eman siam bun sin ngi yo yak jing sa kan tai ha kajing eman siam ngi long kun swan ha kajing eman siam ngi wan samai namar bang hisu tho ya kata kajing long bakrpang jong me ublai ya ka ba ma me hi melapn e na ka banta chungi da kajing wan kajing me sakne parthai melong ngi dikin na gospel jong Matthews kadubai apopra tawan sanga pibar khoi ki basitam bat ki bakhia chungken nga sa penja thai epi
ayangi na markata kenrat ya keneka lat kenika kenta kecungi bangin song thai bat me nyo ya kecing kot ya kecing eman siam nyo ya kecing jai jai hap deng sibun kecing kiwen ha kecing kecungi nyo ya kecing map namar ki pop bang na le persaya me nyo ya kecing pendap ya kita kecing tangan bak kecing seliang kecungi kedop yengi kenta bas pontam batu ai lo cungi ya kecing bak kecing kerku kerdo cungi hanya ro ban sungu mala kepor ka buram ka long hau pa bad ukhon bad sim makhon Samar pranyo kong ini kintin krenur kasyat men kan ai ngoi u da kajing ruai chunga jisu ik bat yang tam hakan ni gajan met ka bamenta kamen sim jongi iwai iwai hakan ni kapor ka bamenta kadap da kajing ro kajing songu ya kajing i kajing kraw chong me hakami khot mi weringi bangi amat i kajing e mi kendu mat mat pat me hakum kaneka por ka bakentang ko jibu ik bat yang tam de kajing i kajing sbon jong me ka penlong ikin kaski kajing job hadu kan ka klip mat ka benta patulah syairu ka solong ka wajab de kajing i kajing me ka khot ba weringi wat la pleng kajing e babon ki me kendo ha kajing mi man kasngi do bidang ki dan do dang step hadu kan klip mat ndre kajing e jong me ka khot ka weringa yangi wei pi wei ha kan ka por wan kendo bat me mark mat benakan ha ka kan girs bagirs bakui kum ta kan ke jan met ka benta ku jisu e ngai ka nam ngai ka buram ngai ka jingro yeme ngai ka ngu ka dem ngai yak jing tu nam yak jing kra ku ji ke jongme paran i por khendiat ro ku jisu e tu ye don rangkat barngi ha kan ka por ta kasam sepasan paun riu ro sepasan paun kat ban riu ko ngro ikin kintin tu ke jing tha por ki ba im kinia rau utrai niang ni mata ko trai jisu ilong jing thau be em ki chong me ilong jing thau ki bamayan ki chong me mil ai gir ki jing em ke be itanat mil ai ya ke jing senang jing start mil ai kam tam be ya
kajing bung umat akan kapor mata ngilong siya kibran bok putra Yesu iya akan umat amta warap jing tot ni kamet jing tot jika do pause kamensim conga kajing iwe kekemen bandon bat me akan kapor mata putra Yesu iya abat yang tam kum ta akan kapor sesin ban ai biang kanam kajing ro Yesu Roi biang dikisur jing roi naduk kedut jing iwe man ai kanam ka buram na ka benta ka jing kraw ka jing Yesu ha ka ni kan met ka benta Ko papadon borta parab ije hakmat jung Yesu mentangi don ban penyesuk ilade bat me ban penyesuk ilade na ka banta ke jinglong telot ke jinglong duna ke jongi kumta kan rat ni terang bat ni seliang ban jan syame ban yo mat ya ka jingi na me ban yo ka jing map na ublei ni don kamru ban ya map iwe ya iwe ban map ikiwe ni don kam ya ka jing hikai ke jong Yesu kabau hikai yang ban ya map bat ban ya mar kelyang kumta ha kan kapor ka klip mat ka bamenta kat bangin ang let ban penyesuk ila dia bat ublei tungin pan map na ka banta kilat kilat kitam kiduna kibanging ila pan sengosi yo ublei daki tien daki kam daki jingle kijongi ngin pan map na ka banta kita kilat kilat ngin pan map na ka banta kijinglong duna kijongi ngin IT kita kijinglong telot kijongi hau Yesu ong yu Yesu pun syem na ka banta kini kijinglong basniu kijongi kibaman la kapor ni penkia ya kata kading pena ka bang Yesu ubah na ka banta jong abat na ka banta jong pi upup Francis uang na ka banta jongi ka perthai ka ton kam ya ka jing map sibun ki briu ki bala kre ki bala syate merau ha ka jing dom ha ka jing bita bala ka jing isi ya iwe namar kimla ban ya map ka penjot ila ka jing long mensim ka penjot ya ka jing im bari ki paramarjan marpa ha ka jaka bikin yo ya ka jing kemen bat ka jing suk lingba ka jing map kumta ublei ukhot uwer na ka benta jungi iwe pi we ha kan ka jan miet ka bamenta namar uni ublei ulong ublei ubom juthat ban map yangi wadlangi long kibriu ki batlat kibruna henry ukhot uwer na ka benta jungi iwe pi we bangin wan sejan jong u ban pan map na ka benta kita kilat kitam kiduna kibangi ngilapan sengosi yo ublei sa sisian ko hemen ko para samlabi ije tungin pan map yu ublei ling baka di kasur jing rai Jisu tu map ya ki pop jong abaro Jisu tu map ya ki pop jong abaro Jisu toma ya namenta ngalong tang unong popabli ngalong tang unong popabli Jisu toma ya ki pop jong ibaro
toma yakipop jongki baro Jisu toma yakinenta kilong tang kinong po bapi kilong tang kinong po bapi kajing ai kajing ublay haba day tang ban jukala kajing long Pheusi la khot la wearing iban he ban san ha ublay kajing khot sa kajing kala kamamut kapapura kabangin kham sngo thu e kajing ie kajing ublay katang nang sngo thu e kajing long pop kajongi katbangin ngi dang sngo thu e kajing long pop kajongi katang ngi mat ya kajing ai kajing ublay kumta tungit phai nakapap bat ngit kala kapamut ban yo bahkan ya lambingi sa kajing jon tungin ino ya kajing sniu kebangingi sajle batungin penthamai ya kajing im kajongi nadu kemensim bat nadu kedok nut kalong ban le pop kalong bangin pen ken kenang ya kajing lat luan ya kamon kajing ublay bat ya kendo kebangi ngisak te ngisak khum da kajing perkhat kajing kwa bat kiktien kini ki pen sniu yangi da kabapep ban le ya ki kam ki babha badia kamon kajing ublay bun sien ngi hap hakapop kajing kala kabamut kajongi kade ban yalam yangi sya kajing sngoret kabari ban yalam yangi sya kajing sngo thu bangilong kidong pop bangin long brabor ki priya ki bakhmi yet ila kamen siem bangin kuslai bat sngo si ila kajong ki pop nadu kamen siem bat nadu kedok nut bat kini ngi de ban priang bagi de ki pop ke bangi ngile bat kejing long palat kejongi namar ngi iet palat ya kani kaperthei kumtang idon kam ban peniasuk ilade da ka bangi lech sakeling do ban plai yala kejong kipop pisang ban peniasuk ilade pedublai namar kata lokot la werengi bangi long ki prieu ki bapli yala kita ondot ki mensim ban pli la kejing mut kejing perkhat bat ban IT yala ki pop pisang sya ublai ban pli sasisien ya kata kemen sim ke pathamai halor jengi iwe pi iwe kumba upu Francis uang ba ublay juthat ban map yangi henry dei mangi ki pathat ban map ban pan map na u wat nam tiang ban pan map na ublay namar juthat ban map yangi u Petrus ulale pop ka ulale ka pop ka bakraw ba da ka bakantat ya ujisu Pheusi ya ulatung ban long ukpa ba khot ban ningkong hapo jong kabalang ha kajing im jongi sibuat gile kajing bakla tungun hikai ban sngo thu ya kajing duna kajing bakla ban pan map na ublay bangin laj na kapop ban na kajing long sniu kajongi tungin pan map na ublay batling ba kajing duai kabalong uthit snam jong ublay ubai bor bat Christian ingi nginang long ki Kristan ki bayai persang ban im hok ban yat hok ban pendep hok ya ka deiti kenang benginang kiu irat ha kajing janai Kristan da kajing ngai klem kajing duai nginom la ban job ya kajing sneu ni kajing pensoi namar kajing im Kristan ka de kalenti jong kajing im mensim ubriu bam ngai blai ya kendo ya kajing tang ha kajing long do kadba ha uriu ngai blai u Kristan ube kendo e kajing baro arjat ban im kajing im Kristan kabahok kabakhot kalong kabas kamlong kabasuk habang ila dapan plahok ila kajong ki pop kisang ngisngo bang ila long ki Kristan ke baklan Pheusi hadin chitayo ni sibanai ingat biang ha kajing telot balai phojat le sing le biang ki kejuk ki pop ngimla ban penduk ngim de ban long ki bado jing kermen bat ublay upakham sngu thu ya kane ka jing long ka jongi naga kitab Exodus ni pule ya kini kintian lot ya ki jiti jong ka jing le pop buon sien ha ka jing im ka jongi ngidang sngu tenat ban im ha kane ka jing im
ngidang kwa brobor banjan sakapop kum ta ublei ukhot na kabanta junga pan na kabanta jung phi ha kane ka klip mat bangin jan chu na ka sam sis pa san ublei ukran na kabanta junga pan na kabanta jung phi da ka boong tu wat ya utrai da ka bor jung phi le si hen men parabat ba i ha ka jing im ka jung ngim pat wadi ublei ngidang smut tenat pat im ya kane ka jing im perthei ngidang kwa brobor ban penia suk ilade ban penia dai dur ilade bat kani ka jing im perthei tinamar ka tau lukas bukhot u ong na ka benta jungi tikumta tulong ki ba isnei para samla bi ha ka jing im ka jungi ngim pat long ki ba isnei na ka benta jungi tu ki brio ki ba don kam ya ka jing rap ka jungi ngidang long ki brio ki be pet persya na ka benta jungi iwei pa iwei ngi kwa brabor baki wei kin le bhayangi henry ngipat ngim kwa banlong ka ketika mon ka ketika diang ngim kwa banlong kita gibrio ki ba diarap ban krisan lem na ka benta jong gitu gibrio ki ba don kam ya ka jing yarap lem ka jongi Matius upen kan mau na ka benta jongi ha ka ni ka klip mat ka benta ya kini kintien le ya ki wei kum ba ki wei ki kwa ban le na ka benta jong phi kumta nga khot nga were phi ko samla ba i ha kan ka janmiet ka bamenta ladangi kwa bangi ban le bha na ka benta jong ki wei tungin sedang na lade bat ngin long ka ketika man ka ketika diang na ka benta bangin yok mat ya kita ka jingai bat ngin lait na ka pop ha ka jing im ka jongi sa shi sien dala ka do nut na do ka man siem ngin roi biang yang ka jing roi jisu to map ya ki pop jonga baro Jisu toma yaki pop jong na baro Jisu toma ya ngamenta na long tang gunong popapli na long tang gunong popapli Jisu tomam yaki pop jong ibaro Jisu tomam yani menta nilong tan kinong popapli nilong tan kinong popapli Pope Francis uang wat im klem ka jing map kamlong ka basuk ban im klem ka jing map laning imla ban im bha namar man la kasngi hayeng hasem ni bakla ni penmong iwei iwei tinamar kata kohen men ka parabi iya sashi sien tungin pan map yu blay na ka banta kilat kilet kitam kiduna kibangi ngilale pop persya yu blay namar leng bagi ni kipop kibangi ngilale kapen telot kapen suai na kabenta jungi bat kapen yok pangru na kabenta ka jing im jungi iwei piwei tungin pan map na ublay try kan rat hagani klip mat ka benta leng bagi ni ka sur jing ruai ngale pop persya ya me atrai tu isne yanga lada memon ko try tu pen kot yanga percaya mi atrai tu isneyanga rada mi mon kutrai tu pen koyanga ngale po percaya mi atrai tu isneyanga rada mi mon kutrai babun sien ha ka jing im jung i kum ki breu ngilong ki ba e do nuat
Bat ngim simla maap ya kita kibria kipapan maap nangi. Nalepo percaya mi atrai tuis neyana ladami mon kutrai tupen kodyanga Babun sian haga jing im kejongi. Ngim don syuk kata kamen sim jing isnai. Ngim don syuk kata kamen sim. Ban ya rap lemar keliang. Handrengi don tang kamen sim sarong. Ban ya pej, ban ya bisni mar keliang. Nalepo percaya mi atrai tuis neyana ladami mon kutrai tupen kodyanga Babun sian haga jing im jing ikum kisam lah. Ngibe berabor ya kerong pong jong kani kaperthe. Om na kabenta kaburom ka jong ublay. Nalepo percaya mi atrai tuis neyana ladami mon kutrai tupen kodyanga Babun sian haga jing im kejongi. Ngibu ngim simla map ya kita kibre kipapan map nangi. Ban ngi kwa berabor ban penhiar put na kabenta jongki. Nalepo percaya mi atrai tuis neyana ladami mon kutrai tupen kodyanga Ko hen men ko para be ya haswam ngin sayok sngo ya ka jing pulin na ka ketien ka jing ublay. Nga kerpat ya pi berok sngo bahang ni yang ban khot bad wer yu men sim ba khot yu men sim jing ublay. Bu un man hiar halor jungi iwe pi iwe. Bu un wan ha ka jing mot ka jing perkhat ka jungi. Un wan mat pen sai ka jing Un wan mat pen sai ya kita not ki men sim ka jungi. Bat ba ai balang ba ka bor jung men sim ba khot. Ngin sngo thu bat ngin yo sngo ya ka sur ka jung ublay. Ha kan ki ars ngi ha bangi don ha po jong kan ki lempung jong ki jingi kan du lang jong ki samla. Ngin khot yu men sim ba khot yu men sim jung ublay. Ha kan ki clip mat ka bamenta. Da ki sur jing ruai na ka kot lenti beneng kan nambar sispa andru posau. Kan nambar sispa andru posau. Kutrai kenran men sim ublay ikwa balu kijing ai angin duble kahon sudah Inal kambe, inal kamam. Tu ai jing san, ai jing snau tu. Kabut kapur, tu ai shushu. Roy Jing Tim Wan Yin Riu Blay In Ron Ka Jin Shep Ting Yu Blay Try don ring up at P. Kajung pule na gospel vakhoi ket kamulukas. Kaburam kami kutray. Ujesu lo ongru. Uwei ubriau uladon arngut ki kuan senrang. Uba kamred ula ong hau ko pa aino hanga
menta ya kaspa kahajar bangadai banyo. Uta ubreu lasam ya kaspa jungu hapdeng arngut kikon. Hadian kendiat sengi ulak ubakhamren ulalum lalang borok bat ulalej sya kari bajngai. Hang tau la penserwa ya la kaspa dagba impathar. Ula pelut kat badon. Tela ke kenam sniau kebajur hakata kari bat ulas sedang ban kerdo. Kemta ulalai bela hauwe utrash dong kata kari bat une ulap ha ap senyang yu. Onjen dala kloi ban penkedang yalade dagi kop babam kisnyang namar umdan ba ai yu. Kado kadwai ula kendit benriau. Bat ula ong baro kinang bela ipa junga kipahu pahai kabam kasa. Bat ngapat hang ne saba nganyap ngan. Nganyeng joint bagian let sya ipa junga. Bat ngan ong ko pa ngalepop persya ya ublay bat yapi. Ngamlong su ubabit bat penkot kon yanga. Tole yanga kum ya uway na kinong bela jongpi. Kum tau la le yeng joj bat ulami banit pai salo ukpa. Kadbau dang jengai ukpa jung u ulayu iyo u. Kadanuot jung u keladap da kajing sngow sen ai bat ulamare. Ula piam ye ukuan bat ula dok ye u. Kopa ukuan ula ong. Ngale pa persya ye ublay bat ye pi. Ngam dawa syu bat pen khot kuan ye nga. Henry ukpa ula khot ye laki syakri. Kloy ula ong. Wanra ye ka jengkup ke bakordor tam. Bat pen kup ye u. Pendeng kasati ha semprakti jung u. Bapen pong juti ya u. Nang tawan lam ya ukun masih bakan sai tam. Bat penyap ya u. Bat ngin ya lek kemen. Bat ya kawai. Naba une ukun jonga. Ula yap menta ula empat. Ula ja menta la sembiang. The gospel jung utrai. Jiro ya miku Kris. Ngila yo sengobuan ki gay mentagas ngi ki jingi kai bangi yo kwaban puson kendian ahlor ka nega jenmian kadba dang buan ki samla ka dang prinkra yilde ban pedang ya ka sakramen jong ka jingkala ka pamut ka tim la nega phang jong ka nega jingmane sakramen ka jungi ka dai halor ka jing ie jong blai la nega jingkala ka pamut Kwaban panikong saka sithi jong ki Hebrew kalong ba khat ar kat khot ar ka ba ong gini kintian tongin paitlep how Jesu dei mo u unong ai bat unong penjanai ya ka jingai jungi tongin paitlep how Jesu dei mo u unong seng bat unong penjanai ya ka jingai jungi Nios no mentana gospel sepang uni kuan balaja. Berkene ke parsi ke long kebasu tiang berkebasu iet hadu kata-kata namar ba ke kren sepang kejing kelaga pemut berkejing wan pai sok ublay. Nios no ya kene parsi ba uni pa udan arngut ki kuan. Ban uni kuan bakado ulawan sukpa. Arngut ki kuan ke bamut lese une bakado kumba khanyo khaprasnam namar na ka benta ki ju lada phila adap khat khandai snam phimdei su ban sa hieng handai phi ha ban don no la ka jong ka yeng telese une kuan ba ar lese udei khado la ne de ba do lese u la don khanyo khaprasnam mi ai bat ulawan sukpa Barborn
habang ipe yak emlang salang jong kiju kerpang yakitu kiri kibas long marjan bat kari Israel kum kari Egypt kari Israel kari Palestine kari Syria kum terter yakitu lakhot semantic countries lene semantic world laban ong Middle East hakitu ki jaka ki ong ba kini ki kun khaddo ki dei kun ki bajai tu bha ki bajai tu bha bat ki balong kam kai bha haka jing em ku chung ki yo mon bha te kam ta kalong ke ke ba phla ba une u khon ba ar uwan suk pa bat ong ir kin tien ko pa ai no ya ka bha chunga ai no ya ka bha chunga te ka ba phla kalong ba unu pa usu ai da ka ai u kham kli jing kli balai khuan phi pan yak ne ka spa bat kamlong ka badairu na ka banta jongki haki emlang salang jongki ju namar ba ki khun ningkong ki dei ban yo ya kata ka spa ya kata ka baha ka banta no pa umde khun ba ar lane umde khun khadu ban yo ya kata ka banta ni ta ka spa ka hajar no pa sung phla ba une pa bat ukham kli jingkali ukham ong balai pidan nuat baman pan na kata ya kata ka spa ka phau nanga lade baman pan ningkong nu khun ningkong namar banga de ban ai su tegum ta une pa la su ai ka ai ya kata ka spa ka phau ya kata ka jingtawa ba une ukhuan upano kene ka thau ya ka jinglong jong ublai u ai ngi ya ka jing lai luai ka ba khawa ho de kata bunting teng balai ngile ikam basnio namar ba ngilapan na kambakla ya ka de ka jing lai luai bat balai ublai umsim la ong em namar ba it palat yangi ka ba arpat ba une u khon wan pan nok pa ba wang ai ka spa ka pho sanga kadai ka bam long rukom na ka banta ki emlang sa lang jong gi ju namar ba ya ka spa ka pho kim ju ai kar ba ki dang em ngiyos no naka kitab sirat nang ba lai pu phra ka de khot ka ba ar pho ko ang kin tien kat ba phidang em ba phidang don men siam wat sha ba uno no nsem ya ka jaka jong phi na ba khambha ba ki khuan jong phi pan na phi kambha kamju long ka ba dei ba ki khuan kan pan na phi ukpa hi u de ban ai kumbale u Isak ukpa hi u de ban ai kumbale u Abraham ukpa hi de ban ai ye ki jong ki khuan ya kata ka bha ka banta kamju long ka ba dei lada pan u khuan ya ka bha nu khpa ka bomot ula khenyap yu khpa ba kumjuru ukpa ula khenyap yu khon dei halor kene bang yos ngau na kene gosparu yikini kintien ba nu khpa ong u khon janga ula yap mantau la empat kiyaj bha namar ba kamju long ka ba dei ba khon pan nu khpa lada upan ya ta ka bha ka benta kat ba dong em ka bomot ula khenyap yu khpa hari ka bapla ka long biang balai ken unu pa usu ayak ta kaspa hau ne khon ba wan pan u ka balai pat nyos ngo ba unu khon ula yo ya ka ta kaspa ka pho bat ula le sakri ba ngai kene ka ri ba ngai ka thobar bor ka ri jong ki gentle ya ka ba ki ju kim ju dai ba nyu ka jan ki ju ki isi bhai ki gentle namar ba ki de ki brio ki bam don blai ki de ki brio ki bam khuon kam ta tar nyos ngono gospel jong Matthews klang ba arpnyo kat khat ba iwei hak por ba ki next start ain ki pharisi ki yalam yu jusu ha ka yeng jong Pilatus kim nut ban le yu kjat ha yeng jong Pilatus namar ba ki tieng ba ki sak long bam khoj namar ba ka de ka yeng jong ki gentle kim judai banyuk jat ha ka yeng jong ki gentle handai man ta pat ngios no ba une khon la yo ya kata ka spa
bat ulalay penban sakri bat sengai kadang hiar susu kata kajing nyupo ya lade nang tapat hadian ba uladu ula pelut ya kata kaspak pau ulay pan jingtray na uwe pat ubriyo ba dan hak takari pan jingtray na ujantel ya ke baki briyo ya ke baki ju kim ju day banyak keren ru baki gentle yes ngau na gospel jung yanes bau jusu pan na kene kalong kmi po sikhar bat kene kalong kmi kakan the Samaria badai ka gentle ka ong me uju bat nga kanong Samaria kumno minuat pan nanga kam jut long ka badai ban pan na ki gentle na mar ba ki de ki brio ki bam don blai ki de ki brio ki bam khoi handai unu khuan pan ulai pan jing train o nang ta ka bakhado ya kata ka jing hiar dor jong unu khuan kalong ba namar bam simyo ya kata ka jing trai ka babiang uhaban trai ba kita trai ban ap ita kisnyang uhabam rang ringkat lang ba kita ka jing bam jong kisnyang ya ki ba kum ki ju kisnyang ki de ki marat ki ba isi tam kikso bat ki snyang ki de ki marat ki ba isi bha kum juru ki raptal ki beseng kita bar khoj ki de ki marat ki ba isi bha ya ki ba ki ju kim de ban khata tingi i hang ne ya kata jing long khon jong une u khon ba ar u ba panuk pa na kata jing long khon udang hiar u panuk pa u khenyap yu pa dang tapat ulai sakata kari bajngai ulai sakari jong ka gentle ya ka ba kum uju de ban lek nang tapat upan jing tre na kita kinong gentle ya ka ba kum uju de ban lek nang tapat u haban bam bat kita ki jing bam jong kita kisnyang hadu kata ka jing hiar dor jong une ukhon balaja khadu khadwai une ukhon ulak nau ya ka jing pha jong khupa bat habau lakan mau ya kajing bha jong pa ula lej ban ya kendu ya o bat ka e ka basutnat bat ka sudan daru na gospel bangi asngo ba une pa yo i ya une khuan na jingai umare so bunsien habangi ngi i barbuat ki khnarit ki samla le se ki ba mare ki temen kim ju mare lada ki mare ki shuyat stat lese handai unuk pa pada hagne gospel ngi yosngo ba utai khuan ulawan da kajing diaw masiam da kajing skola ran ka tien jong blai ka ong ba unuk pa umare so ulai ban ktup yu kene gede kajing long ba kerpang ru jong blai nang tapat haba ula ya kendu ya unuk khuan lapan pong ya kata ka jangkup ka ba koridor bha kene ka thau ya ka dak sien jong ka jinglong siem ba une khuan bala sakma la long biang sach sien kum usiem nang ta par la aya kasati kedai ka dak sien ka sien jong jinglong sonship la ka jinglong khuan sach sien la ka long biang kum khuan nang ta pat ula aya sandal barbor ha ka yeng jong ki ju ki marau bat ki sakri kim ju phong sandal ki sayai ki jat sudah hari menta padong em pimde su marau pimde su sakri menta sajsien pla long biang khon changa kejing kli bangide ban kli kalong balai ken ublai ane balai ken unuk pa hagne gospel ulai hadu kan ne namar bau it palat il jong khon sim nak thau ya kata ka jing yo ben yo sim nak thau ya kata ka jing khinyap yo sim nak thau ya kata ka jing le jung o bala le cha kata ka ri jong ka gentle skri ba jingai handai udang kloi ban map ila jong khon kapan e ya ka jing long jong ublai ukhpar ule kumjo bun sin ngi khinyap ya ublai ha ka jing em ko jungi dagi pop ki bas neu jungi ngila khinyap yo blai habangi jiet ya ka jing sneo ngila kentai barbor ya ka jing bha ladang ngila jiet yo bamman bagi kam jong bamman ke bamot ngila khinyap barbor yo blai ngila pendekam bakla ya ka jing nai luot ke jungi
nang tapat lese hakajing em chungi ngila kudup ya kita ki jinglong barkir kom le ki bangim sim dai ban le kum uju dai ban le ne kum uju dai ban yakran kum uju dai ban le syakata kari jong ke cente lese ngiru ngila le hakita ki jaka ke bangim sim dai ban le bangila le ya kita ki kam ya ke bangim sim dai ban le hare wala kata pan ladang iwan pai pat sublai ublai samare na kabenta jungi ublai sa kudup biang na kabenta jungi bad ublai sa ai ya kecing map na kabenta jungi iduai ba hakene kecen miet kabang yok pedang ya kene kesakraman jong kecing kela kabamot nyimare sone ublai wala dangir lak khinyap yu wala dangir lak kenta yu kecing em wala dangir lak ino yu hakene kecing em hande habang le kendu yau ne ublai khot biang upalong ya kecing khawai upalong ya kecing keman namar bangiwan pai biang su nampan ko dikini kijo kentian jong ka bangsim nak tian jong blai ka sithi chiki hebrew tomenta ngin pet lip hau jisu dei ma u nong sang bad unong pancanai ya kecing ngai kecing ngidal menta yu jisu badai kedur kedar jong ublai pa bahab neng hau jisu ngiyo ya kecing map jong ublai hau jisu ngiyo kenduk ngisam ya ublai bakloi ban mare yangi bakloi ban kedup yangi bakloi ban ai kecing map nak benta jungi tu ai ba uniu jisu unle kumjo enyero jisu kris Ukpa bakut pupol bahan rio. Haka apostolic exhortation on Christian joy uong. Kajing plapop ka kalong ke umpuk liu ba jong kajing kuat kajing suk bat kajing kemen. Long ki map ya ki balek sniu yangi. Ladang imla ban map uji suru unam map ya ki pop jongi. Doai bangin yo ya kajing ai. Bangin la ban map ya ki balek sniu. Kibalek baklayangi kam tam hagani kapor bangilet ban peniasuk yelade bat ublay bat nakasam san paway ublay ukot uwer nakabenta jungi iwe piwe da kabauong to isnay nga ablay katkum kajing it jong me to pendam ya kapop jonga da kajing sebun bakraw jong me to thaw hanga kadok nuot batamay ablay batubu hanga kamansim kabatamay bat kabayay ne wat weng no ya kamansim kajing bom kuot jong wat weng no ya kamansim kajing kuot jong me to ai biang yanga ya kajing kemen bat kajing penim ublay ubalong kajing iet ublay ubakloy ban map na kabanta jungi ukot uwer na kabanta jungi bangilong berabor kibri kibamap bat kibria ki bakloy ban peniasuk ilade bat ublay sasisien ngin ai ka nam kapuram yaw ni ublay ubadap da kajing iet ubadap da kajing subun ubadan ringkat bat ngi menta lingba da kani kasur jing ruai ublay Dakti
jing i u ble ni ai ha min jing men jong ka jing i jing ku selain jahat jing ya ro ya min ku try tuk ta ben klan ben show yang da men da slam ka chong mi pa ten ko yang ublay ubadap da kajing iye ublay ubadap da kajing map ukhot uwer na kabenta jingi iwe piwe bangin long ki brio ki pamap bat nginget scam bada kabasan yak scam ha nginget scam bahaga ni ka klip mat ka pamenta umap na kabenta ki lat ki let ki tam ki duna ki bangi ngi lapan sengosi yu ha ka jing im ka jungi ka paman la ka sengi Kohen men ko para ba iya da ka jing sanya tungin bu katu kan ni ka jing ot ka jing nam ha ublay try kan ran ban pan na ka benta ka jing don kam ka jungi namar ma uhi laong pan sa ai tiet sa pli ban nginget skam la ngingi pan ha ka kerteng ka jung u ngin yo ya kini ka jing don kam ka bangi ki don kam ha ka jing im ka jungi si buon ka jing sak te ka jing sak kum kum ki sam langi don si buon ki jing jenjar ka bangi mat kum ta hala ka jong ka do not hala ka jong ka men sim menta ngin IT ya kini ki jing don kam ki jongi ngin pen sngau ho kan rat ubadon ringkat bat ngi menta peli ki do not ki men sim ki jongi kan ha kini ka por ka klip mat ka bamenta ya kran bat u bat IT na ka benta kita ki jing don kam ki ba pi don kam ha ka jing im ka jong pi bat ngin duai na ka benta ki samla ki ba syak te syak khum ha ka jing sneu jong ka di ka perthei ba ublay tra kan ran un kta yaki un pen sngau thu yaki bakin wan phai biang shu ngin duai na ka benta ki long yeng ki long sem ki bala jot lapra ngin duai na ka benta ki bapang ki pasitom bat ba ublay un ai ki ya kata ka jing kot ka jing khya ka bapura bat kum ki samla ngin long brabor ki pri ki pasyarai yala ka jong ka jing im banginom hap ha ka pop ngin lat na ka jing pensyoy ha ka jing im ka jong i ka maman la ka singi IT hau kan rat ubadon ringkat bat ngi patungin sarai na ka benta kajing im kajongi banginom hap ha ka pop bahabang ila peniasuk ila di bad ublay nginang yo kajing sup nginang yo kajing kermen ha kajing im kajongi ka paman la kasingi kumbau Matius ong tu sarai na ba pimtip ha kanu kasingi utra jong pi unwan kum tatungin long brobor ki beru ki bala kre pat ki basarai na ka benta kajing im jongi ka paman la kasingi ngin long ki beri ki paduai banlat na kapop kumbau Paulus hakisti jong sa kinong kolese uang tuminat banduai tu da penlet jengmot habat duai bab tu duai na du kedok nuat da ka men sim kum ta ko men ko para ngakot ngawer na ka benta jong pi ha kani ka klip mat ka pamenta habang ilawan ban peniasuk ila di badu blay tungin long ki bria ki badap da ka jing iet ya u ki bria ki paduai bat ki bria ki ba IT lot na ka benta ka jing im ka jong u bani ro ban penun buram ya u bak sa si sien nga khot nga wer na ka benta jong pi bangin long ki bria ki pasarai ha ka jing im ka jongi ka paman la ka sngi ngin ot ngin nam ngin ya ro shu ban ngin penun buram ya u blai trai kan rat ha ka ni ka klip mat ka bamenta
Ubadon ringkat bat ngi. Kat bang nginang perkat nginang pusan na kamantai la kajong kipop kisang. Nginang IT, nginang duai la kajong kodok not kamansim. Ban IT na kamantai kajing don kam kajongi. Bangin long kibriyo ki pasarai ha kajing im kajongi. Bangin long kibriyo kepajan si ublay ha kajing im kajongi kapaman lagas ngi. Ba ublay badon bor undon ringkat bat ngi ha kajing im kajongi. Ngin kun on siya ublay try kan rahat ling baga di kasur jing ruay. Syara yang ngatrai na jing kerdu jing ting jing yap siya jing im junam. Syara yang ngatrai na jing kerdu jing ting jing yap siya jing im junam. Syara yang ngatrai na jing kerdu jing ting jing yap siya jing im junam. Atrai nong syarai bat niya nungan ting ngasyom haling kaplang jong kajing ijong bi ngayat haga umpadam jing su jai jai. Syara yang atrai na jing kerdu jing ting jing yap siya jing im junam. Liken tiêu yang a ba jing kya yang a haga lenti kahong try me ya lam yang a kamen sim jong a karwai ya ro ya mi. Syara yang atrai na jing kerdu jing ting jing yap siya jing im junam. Walang asakma hakatim kajing yap ngam ting ni ngam kuslay ba mi ay don bat nga iken pang yang amat mi ay jing kernen. Syara yang atrai na jing kerdu jing ting jing yap siya jing im junam. Mila ai jing kawai da jing i watap deng jing yasyun ya jing i jong mi ngam las ngau tu atrai. Syara yang atrai na jing kerdu jing ting jing yap siya jing im junam. Kaman kapara haga cincar-jar sajisian terwayal dea hoblay chicken rat swabingin pediang ya kacing kerku kerdok jungu terwa ya kayang kesam kejungi ya imai pa jungi ya kihiman kipara jungi ya kacing im kejungi ya kacing pulai kikam kijam
ya ke jing kuslai barok ke bangidan nak danuan ke mensim ke jungi terwa hublai ya ke jing tu cengkerman ke jungi terwa hublai ya ki pom bang lele persayo terwa hublai ya kene ka khlapman ba uneu blai unhika yangi ban sarai namar ba ude nong sarai ba bha on hika yangi ban sarai lam hila ka jong ka jing em kok pa jungi ba neng kelong mak khoi ka ten chung me kan wan hi ma chung me kelong ka mon chung me ha kan do kong ba neng doa ngi menta simba sing blas ngi matuma bi kan sungi kembang gergi ma bi ka balesti ngi wayalam ngi chipin soy handai la ngi misne aman sebayang yang ruai tu ngendam ni nyamane Kanambar sispa nyo bukandai. Sispa nyo bukandai. Dong Tungnya duai Ablai dagne sakraman bapala malabo hapdeng chungi ya ka jingkat mau ka jingsha sitom chungme Toyerab yangi bamburam ya ka me bagasnam chungme Kenambang nya barboy kisa chunga jing suspa Me be em babasan sha chunam la chunam Malagapor, Nyiraman sungo Malagapor, Nyiraman sungo Malagapor, Kabram galang haukpa berukom nom sim khoi,
Ngi ong lang baro ngi mane yeme ku Jesu. Mane yeme ku Jesu. Ngi ro yeme ku Jesu. Nyaro yeme ku Ngi Jesu. pendam buram yeme ku Jesu. Penan buram yeme ku Jesu. Kublai sibun ku Jesu. Blai shibun ku Jesu. Ngi ro masungo malagapor. Yak sakmen kutam belong belai. Kau bram kelang hak pa bedo kon manum sim mo kon. Ba belong kong juta kabor junam la junam amen. Ringkat bat kamaria ginarwai ya kanembar arspa rukusan ban pan kajing ya sat bangir in mon yu blai ha kajing im jungi kemaman lakasngi. Iman you blai kumar tesoti. Dosa bisnei kitin joni. Tunang pen kloi bante Kijikerku menagasni Ai jikerku kerhan Yang langikun rangi Imon yublei ubalong trai Ubalong pabai jongi Imon yublei ubalong trai Ubalong pabai jongi Kaburam kenlong hukpa bedo ukun betau mensim bakun. Ba belong kong juta kabor junam la junam amen. Kudok nut bakui tam Jesu. Tuis yang hi. Kudok nut betelam jong kamaria. Tuan kebenta juni. Hakertem Pa berkun sim kuj amen. en ya ro ya Jesu Kristus. Junam la junam amen. Kublai sibun ya ipada John Albert. Namtaka adoration ba ilaai. Kini gelong jeng penpena. Lasyan mestap in sedang baik kendai siteng mestap. Nang ta kitu kiban ai yaki program Lasyan nabro likely ki diocese subah kendon suah ni banle ya ka rehearsal. Nang ta ki